No, expect ang tipi hita mo silong no. Kajing sania ju Paitbah ho Prah da kalakhan. Kam dai shoot ang nakalair nga try kadi kajing kermen hi. Tingi expect ba. Da Paitbah tu la jing sania men ban si mi Prah te den bok ba. Untrai baru ikakam na mar kajing kermen ju Paitbah ro kam dai ka barin mo. Ngi kermen hi bakan pher no kata ka. Rukom mundur ka sinchar kadar bakan pher bahi kenang bakan kiu kan kiu ka jaj bendiu mah bakut kedi kata hi beding kong san ne tingi don bak dan jukirman hi Prah ai kuble hi bro khai hi khamtam ki nong sania Prah dan bak bakan pher kata ka rukom san perthai bar khamtam go au pai khasi khara ngi don kam e bante lakam banum aila than ni ke ke balas new but let's see kin tiu ka jaj bendiu kat bangila e mah let's see ukwa ejing kala mo why ya ka absolute majority ya ka VPP te ngi kang rajulit nyai ko play ya start jung Paitbah lesi ki Paitbah ki lamat ki bun ki parti lesi kan ki kwa adis council bant ai lat ya ka VPP tekin sampai ki Paitbah ki besar pada kini san pilih sistem kai ke bancia